kumlay pi bro sa isin pat kapendap yang ingat kapensim jong cikmen ya kabang la mani sam yang ketien ke jomblay bat kumbang lai sam ha ketugas sin ke ba aladap ya ka kum ke rukom bam kat kum ke bible hagani klipmat pan ngakwa ban ya sam pan ya pi sai ka way pat kiba pensyai susu ya ketuka benta ka baningkong ka baong ka rukom bam sipang ke bible hang ni ngini pet ya ki katu kat ni teli ki dekat ki babun naki Kristan lani naki perlok kicungi kicu persyang ban penkesan naki ni dekat ban ong ba namar ba deiling ba kini dekat ba ngim dan kam syu ban sumar ya ka an jong ka kot ka kya ne ka rukom bam rukom di kat kom ka bible ini pet hatu kadai sisa ne kadai tang ka cingong ka jong gibril larang ngisham ba kandan ka wei ka dekat ka ban pen i ba ya ki rat ki bom kot lapun kot no Tesi kalong ko basuk yang i bangin bot ya kata Henry ini pet hatu kita dekat kiba kiwei kicu hikai dan kiwei kicu pensyong nurem hatu kadai ke kiba keren sepang kibam dan sepang kibrat kiba kuit berkibong kuit dan kadai kumno tong ini pet ya kini bersuap ini pet ya kini ini pendam yang ikli hakajing duai tong in duai au blek pa jing iba hapneng aingo imi try kini klipman but try hagani kapor suang puli ngani tien ke chome to ai ba mun siam mo khu chome ni rap enga ba mi lam enga bangana man pin sai yakini ki dekat kiba ka tien ke chome ka hikai ini nganumla man pin sai ta kapor ka chunga ni ke ching so tho ko chunga re ai ba mun siam chome hi ni lam yang ilang baro map ikilai klet ki chunga na ba kerpat yakini ki bro teng Jesus Christ pun em laksta amen Hoi don kibriu kibaong kumanglaong ipi kibaong no naduk bo Jisu ulawan sang ni perthai kai baca kiong ba nim non kam syu ban sumare gitu ki kaan jong ka cingkot cingkhia nor balai bo Jisu hi ulapan khoi ya ki borok ka cingkeli ka bangala man keli beng pi hang ni klimat kalong ba hatu Jisu uwan sang ni perthai ban pen khoi ya ki pop ki chungil la ne uwan ban pen khoi ya kita kimrat ki bom khoi ki bo blai uladap hukum naduk ki por ki bom mensua ni tips kam bo Jisu simlawan ban khoi ya kita kimrat ki bom khoi ngai Jisu uwan ban pen khoi ya ka pop ka chunga ka chongpi ban ini pet ya ki katu ni teli ki khot ki ba ki briu ki chupun song no rem piju snow ya kani ka wei ka chingong ka ba ki ong no ka barung sapo kampen tingit yo briu Henry ka ba mi sabar kata kan ka ba pentingit yo briu hatu kalong sisa na em gumta hatu ka bible ka keren sisa gumta baka barung sapo kamdei ka ba pentingit yo briu Henry ka ba mi sabar kadai ka ba pentingit yo briu ngini pule kani naga gospel of Matthias kalong ka ba khatsan gospel of Matthias kalong ka ba khatsan ka ba latho ekani bat bun sien ngi shim bakla lani ngi penon kam bakla wat ek tin ke chong blai ke ongno kabarong sapo ka bahas da ka mi sabar kadai ka basniu kata kadai ke chong ke chong kibriu ki babun hanra ya to ka bible ka ongum ta peng ini pule ke khat bakhat wei ya ka ba kibriu kichu penon kam bakla ke ni ongno om dei kata kabarong sak ha ka sentur ka pentingit yo briu hanra ka mi no na ka sentur kata kan ka pentingit yo briu Jisu ongno kamdei ka barong na kasentur ka pentingit yo briu hanre ka mi no na kasentur ka pentingit yo briu ni penon kam baklapan nyong no ka barong sepok ka bahas sudah ka mi sabar ka ba sneo hang ne lara Jisu pitrai Jisu ukuran sepang kabam ka bakhut berbom khut hani wong ka barong na kasentur hoi na kasentur se kabam kadi kala barong na kasentur bat ki kila barong na kasentur re ongno kai ka pentingit yo briu ka mi na kasentur kabam hatu kami nak sentur kabam kam cumi nak sentur rei ngi sngo tho bakan ni kadai ke jingkran ke jong Jisu ya ki Farsi ber ki Sadusi ki ba persyang ban wo dau ya ki senran ki jong Jisu bat ngi pet balai bau Jisu ukran ni kani kadon kadau namar balai ba ngi sngo tho ba kadau hang ni kalong ba ki senran ki jong Jisu ki bam da kakti ba klemthet but what Petros hakani habo Jisu ukuran kumni umpat sngotu kamut ayu kata kabarung na kestur kadai kaba kababha kam pentingit Henry kaba mi
nak sentur kata ka pentingit umpat snow tho nak kata kadau langi pule bat nga kata ko khot ka ba khatsan ka ni Petros ukli Jisu kamot iu kata ni Petros te ulai tho bat ulaong hau to batai ya kata ka parsi hangi hi Petros no to batai ya kata ka parsi hangi Petros ru umpat samla su tho nak kata kadau no to batai ya kata ka parsi hangi Jisu ulaong piru kata pimpat snow tho hi Jisu no piru kata pimpat snow tho Pimpat snuto ba baro kabarung syapo kasentur kalej hakakpo hapo kakpo bat kabret no syarut amno kabarung hapo kasentur kalej hapo kakpo bat kabret no syarut Henry kia kita ki ru ki bami na kasentur kimi nakadonot amno Henry ki bami na kasentur kimi nakadonot kita ki pentingit yo brio amno ki ba pentingit yo brio ki bami na kasentur naba nakadonot kimi no ki jingmut beman kabaya penyap kabaya klim kabaya kai kentei kabato bat kabasaki lamler bat kabakren ben ngap hai kani ka khot ka pong no dei yakini ki ba pentingit yo brio Henry ban bam da kakti klem thet kam pentingit yo brio kalau ngabasai jisuang no ban bam klem thet kti kanom pentingit yo brio balai bo ong kumni namar bagi Farsi bat ki Sadusi haba ki ki senran ki jung Jisu ki bam klem da thekti kata kadai ka hukum pateng la pateng ka jung ki ba ki jiu ki de banda thet bhai ki ti ki jung ki swap ken sim ni ka jing bam bat ki senran kim sim la le e kata na kata kadau kini ki Farsi ki ong no balai ba ki senran ki jong me kim sim la sumare ki kum ki jong ban sat ki ti bat ba ki le e kane ka bomdei Henry Jisu habo jubab yaki wangno kai ka barung na kasentur kampen tingit Henry ka bami na kasentur kamot ki bami na kasentur ki dei ki badan ha ka donor ka chungi ki cingmut ki babeman ki cingmut ki basnio ki bami no na kasentur kita ki dei ki bapen tingit yangi bat ki bapen snio yangi Henry ka cinge angni ka longba ka dei syapang ka babam da ka kti baklem thet bat kam dei syapang ka bam ka bakhoi bat ka bom khoi kam shamla kren ba syapang ban bam ya kicing bam ki bom khoi Henry kong ba ka dei ya ka issue ka dei syapang kacing thet kti ini pule ka khot ka banikong khatsan gal nong ka khot banikong onda kumta kilai wan hau Jisu ki nong tho bat ki Farsi ki bala na Jerusalem ki da ong balai ba ki senran jong me ki rengkang ye karukom pateng la pateng ki temen basan naba kim da thet ye ki ti chongki haba kin sabam jingbam hi kani kadai ke jing kaba hangni ka penlong yu Jisu bun kren gini gintin kam shem ladon jing yade bat kabam ka khoi bat ka bom khoi ka jing kalong ban bam dak bathet kti ban bam klem thet kti bat babam dak bathet kti Henry Jisu yu ka jinglong boman ka donot boman jing Farsi na kata kadau kren gini gintin ongno ka barung na ka sentur kam pentingit ka ban bam na kti klem thet ka num pentingit yangi Henry ka bami na sentur mut kita ka cingmut ka boman ki cinglong ki barsap ki badan hapo jungi kita ken ki pentingit yangi ubrio kata kadai ka wei na ki daw ka ba ki brio ki chu ai daw ki ongno bunsin ki ong ka barung na sentur kam pentingit Henry ka bami ken kata ka pentingit Henry ngan ong pi la pi pule ka ni ka khot hinum syam baka kren syapang ka bam ka bokhoi bat ka bam ka bom khoi sakawai pat ka khot larangi pej bat nga nagi kam ki apostol kal nong ba shipo ka ba ki bobon ki perlok tani ki para Kristan ki chong ba kani ka de ka khot ka pen i bang ngim don kam shu ban sumar ya kitu ki hukum la nei ki an chong ka jingko jingkhia la nei bang ngila ban bam ki nu ki merat ru namar ba ublei ulapan khoi ngin ya pule kani na ki kam gi apostol ko nong ba shipo ka khot ba khandai ter bangin sotho ya kata ka chingong ka chong ki babon ba ublei ulapan khoi pe ngin ya pule ka khot ba khandai kong ne te kum la shai kat ba kita kidang halanti bat ba kila ya poi hajan kata kasnong Petros ulet kiu halor yeng banduai hamar ka ba riu baje te ulayo snotkan te ula snotkan bat ula kwa ban yo jingbam Henry kat ba kidang pen kre langat ke cinglong rengai hu bat ula yo ka beneng kala ple bat wei
kiu balai hiar kum kacing siang bakrau bala penhiar nas kisau dong ka kendo ha kaba ladon ki kencamrat basau kecat baro bat ki kenja papar jong ka kendo bat kisim jong ka beneng de ti lawan keketien hau ti tu yang ko Petrus tu penyap tu bamru ong tu yang ko Petrus tu penyap tu bamru kadakot bakat sau ne Henry Petrus ulaong kumta atrai namar ngam chu bam menuru ke ke basang lemni ke mongkut ti ke ketien ke lawan pat hau ke ba arsien ya ke ba ublei lapen kuat wat nyu sang mi bat la le ye kani laisien ti la priang no soi yau tau kiu shabneng ladang ipun kut hang tu le sing ngo kumba ngim dan kam syuk ban sumare kita ka ancong ka kot ka khia ne kar kombam ru komdi i kumba ublei lapen kuat bat hang ni ni ba kai ba jia kalong ba kat ba kidang pen krek bam long ba u Petrus udan halor yeng bat langat ke cinglong rengai haba langat ke cinglong rengai kai ba jia long ba ulai i to kiu bena bedeng bla the per bala hiar bat angta ladon ki ken jamrat ki basau cat bekin jaba par baro bat lawan ke ketin ho Petrus long no to yeng ko Petrus to pen yap to bamru Henry long ba u Petrus long no kadakot bakasau atrai menuru ngam cubam kenu ko bom kuat dan ke basang hang ni ke khot ke bakasau ka tu syai ba hadu ke ni klip maru ki senran ki jong Jesus Christ lane Petrus umpat chem labam ya kimrat ki bom kuat dan ki basang kamut kidang bat kidang sumar ya kaan jong ke cingkot cingkhia ka bau blei ula patha bat hang ni long balale ya kata hadu laisien bat lakren ni kata tu yeng tu penyap na bala ublei lo pun kuat wat nyau sang me la le ikani laisien bala ra no yo tau kiu shabneng kat ba ngim shem la yu iru bo Petrus ula yeng bo penyap ula bam henry long bakai ke baja ondala nangta kendit u Petrus bo kendit ka penlengok yu namar balai ha ka cinglong rengai ka cing thia jing yo thia ka chu cinglong yo thia long rengai ka chu long lai i ka tai chi pau bon la kendit u perkhat kai ke baja kamut ayu ko tu kacing yu ipau pengin puli ke dekat bakat nyom ne tiu Petrus udang sngolingo shibun haladi kata kacing itu pau ka bau la yu i kala ban mut ayu hakmiru kita ki briu ya ki bala pha do Cornelius onda kilala wat ya ka yeng usmon kila yeng hakmat ka kerdop pi ong no onda Petrus kendit na kata kacing yu ipau ong no ula perkat kamut ayu ko tu ka bangayu i menta kai kacing mut jongka bat awak perkat kumta long ba ladon kibri ke balawan bala pha do Cornelius ban wan bat ki ladon ha ka kerdop ha ka yeng ke bosa u Petrus bat ngitip bau Cornelius umdei ujiu henry udei u gentle bat ngisngo tho ba ki por ki bamanswa ki jiu bat ki gentle kim chula ban yalok lane ki jiu ki ken sang lane ki ken bom khoi ya ki wei pat ki jat menreu ki balong ki gentil na kata kadau long bau Petrus sawo kendit perkat ya kata kacing ipau bat ondala perkat ya kata kacing ipau long ba kadakot kat kendai wong ne te kat bau Petrus dang perkat siapang kata kacing ipau hi semla sange perkat ya kata kacing ipau ko bola pen i do blei ong kat bau Petrus dang perkat siapang kata kacing ipau mensiem ulai thu au kadi kacing ya thu kacong mensiem cong blei yo Petrus kai kacing mut cong kata kacing ipau no mensim lai thu au hakmi laingot kibriu kilai wat yame no hakmi laingot kibriu kilai wat yame Henry to yeng to le yarno bat to le rengkat bat ki klem das ngo ortatin namar lapha manga yaki no to yeng to le yarno bat to le rengkat baki wat num ngo ortatin bale ngo ortatin yaki briu namar bakim de nakajat menriu jiu Petrus ula man ngo ortatin lada mensim jong ublei sim lapen i hu ha ka cing ipau bat mensim jong ublei sim lai tho yu ba de men sngo tatin ban lek bat kin gibriu bat ndala lek bat kin gibriu ki la wanwat yu long bon la poi ka yeng ka jong Cornelius u ya tho yengi ka mot ayu ka tu cing ipau ka khat ka bar phra ka ong ne u la ong te haki phi hi pitep kum no ba ka long ka basang ya ubriu balong uju ban ya lok lani ban ya jan bat ubana ka wei pat ka jai menriu ong no wong Cornelius pi pitep
kalong ka basang ya ubrio balong ju ban ya lok lane ban ya jan bat wepat ubrio ban ka wepat ka cek ubrio baik ka babut kom ne pen ban ublei ula pen I hanga bangan omnyo sang lane bom khu ya unu ubrio hang ni ka sai upetras ubatai ya ka tu chung I pa om no ba ublei ula pen I hanga bangan omnyo sang lane bom khu ya unu ubrio chung la ong ba ngan omnyo sang lane bom khu ya unu maran Ublei upan I yo Petros da kacing I pau ba day ban yo sang ya ki wepat ki cek rio kumba ki jiu ki nyo sang ya ki we ki cek rio na kata kadao ka tu kacing yo I kacung Petros ba yo I hang tu ba ublei ong no wat nyo sang me na balap ngalap kuat kam day ya ki meran henry ka day ya ki brio ya ki gentle but kani Petros ula batai sai ba ublei hi shimla nyo sang lane bom kuat ya no brio nganget baladapi pule bnia ekani pule na do wasdang hadu bokot pinsas ngotho katu kacing I pau kacung Petros kam tho ye kimra rei ka tho ya ki gentle ba day ban nyo sang ye ki wepat ki cai rio nangta sa ka wepat ka dekhot ka bangi syam na ka city ki nong rom kal nong bakat saw ka baki babon ki brio ki ongno hang ne ngi I ba gim don kam ban sumarsho ya ka an jong ka cingkot cingkhia Stis kinong rom kalong bakat saw ka dekhot ka ba ningkong hadu ka balai ka ong ne ti pin simlok haladi yauta ubalong tulot ha ka cinget ong no pin simlok haladi yauta ubalong tulot ha ka cinget henry on syakaban ya sat penram ya ka cing mut kendia chungu Hei om de meni sat penram ya ka cing mut kendia chungu namar wei unget ba bet ban bam ya ki baro Henry uta watulot ubam tangda ujur. Me wabam wat nyo ben no yau ta bombam lemni me ubam wat penrem yau ta wepat ubabam namar ublei upriang yu. Hi hang ni ki om no. Ladang ibam ya kabom khoi ru wat nyo ben ya kita ki babam. Namar bliu ba ka ong ublei hi upriang. Henry nganong pi hang ni hak ni kapor. Kumang ong pi Petros ula kren da ka basai ba hadu ko por usno tho sai ba cuba menu ka bom khoi bat ha kani ka por pat shamla don ka jing ban ye kren syapang kata ka kimrat ki ba khoi bat ki bom khoi baro ki bri chong blai ki tip ya kanu ka ching bam ka ki dem bam bat kanu ka ching bam ka ba kim dem bam bat hang ni ka ching kalong ba uta ka dei syapang uta ubalong telat ka ching bat uta ubak klan ha ka ching ubak batelat ka ching ubam tang lagi jor kadai kecing kadai ya ubabam tan ki jor bat ubabam ya ki baro kemud ubabam ya kita kecing bam ki bau blei ula tawan bam kemud ubabam ya kadok bat kam tho ya kadok ke bom khoi ni ki dok ke bokoi hang ni kadai kecing spang ubabam jor bat ubabam ya ki baro bat ngisgo tho sai balai bala krani kini tadangi pule bat nga shaka city ningkong koren kalnong bapra karkhot ke basaw ningkong koren kalnong bapra Kedekot ke basau. Sepang batulat bat ubaklan. Upra banget batulat bat ubaklan. Ningkong koren kalau nong bapra kedekot ke basau. Kekeren sepang kejuk kacing ke ba ki kenduk agi ti por ke bomswa. Kacing agi por ke bomswa hi kadai bunsin sepang kacing bam ya kacing bam ki belaknya ki boleh tahu bat kacing bam ya kacing bam ki bompat sem laknya ki boleh tahu. Kata ka dega jinge pe ka siti ka baning kong skinong koren kalong basa apa pra ka khot ka basa omne syapang ka babam namar kata na ki ru ba laknya haki blethau itip ba blethau umlong ru ha ka prathei ba don blei henry tangwe namar la ki don te kila ya ki bala khot ki blei ya la habneng la ni khndo kumba shisha don ki blei shibon bat ki trai shibon henry yangi don tong wei blei ukpa na uba long ki baro bat ma ngi hau bat wei utrai uba Jesus Christ da uba long ki baro bat ma u dangi kadakot banyo henry kani kacingtep kamdon ha ubri bro no henry kani jingtep kamdon ha ubri bro namar don uba jumlin hadu menta
bat bat utau bleithau ki bam ya ka kum ka cingknya ha ki bleithau ti kata ka cingitiplam jongki naba katlat kalatngit amno naba katlat kalatngit henry ka cingbam kam penyero yangi hakmat uble namar lada ngimbam ngim syam do lani nam lada ngibam ru ngim syam lamantoy henry kadakhat bakhandai henry to sumar biangphi yo ba kumno ru kani ka cinglan lo jongphi ka lech long jingjen thot ya ki batulat kani ka juk ka cing yakran haka sithi skinong rom no uta batulat ubam tang ya ki jor henry ta baklan ubam ye ki baro ki boble lo thawan bam henry hangni ru i ba kani haba laknya shi ki ble thaw puli kani ong ba kidon ki namar ba ki ble thaw hi kim long hakmat ble ba em kidon sibun ki ble thaw bat kidon ki cingbam ki balaknya ha ki ble thaw henry ngitep bau tu ble thaw umla le sngo umla le don bor bat ngitep bangi sakri yo ble ba em ba kraw bor don bor bat ladang ngidon ye kata kacingit ke baklan kata kiblay thaw hi kimla ban le bat kimla ban kerku lane kimla ban tem henry ong ne ba henry don pat ki batlat ha kacingit longno kim don ye kata kacing so tho kumba ngi so tho ba kitu kiblay thaw kimlong na kata kada ni obstol polno na kamenta utaw batlat lesi kabha yanga bangan nombam ya kita kicing bam beliau na kabenta jong tau betulat ti hang ne ngi iba kadai syafang kicing ka isu hang ne kadai syafang betulat bot baklan babam ya ki borok ki boble ula thawan bam kum ya ki dok ki bokut lane ki lada ngilet cheyo syahat ru ting hagipor ki bomswa ki kli lesi hato kane ka dok kade ka balak knyan am ki ble thaw ne ki don bon bha ki jing yakren ha ka balang ba bomswa ba yakren safang ki balak knya ki ble thaw ki bla aingo ki ble thaw henry ka chinge ang ne ka long ba baklan hi utip ba utu ble thaw umle umla man kerku umla man tem na ka daw ka chinge ki chungo khlan te kam lele la da ubam wat la tip balak knya ble thaw henry penong nam benta kacing bha kacung ki batulat pat ki namta kacing itip lam jong itu ki batulat pat obstol pol ong no ka bha bangan nombam ya kita kacing bam ki balaknya ki beli thaw bat kam semla don kacing kren hang ni ba syapang kata ka bam ka bokhoy lane ka bam ka bom khoy bat hagi tu ki por om pat semla don ching syapang ka bam ka bokhoy bat ka bam ka bom khoy bat sa ka we pat ka khot larang ipet na ka sithi su timothy ningkong timothy kalnong gaba saw kawai per kerkhot kaba nagasti kaba ningkong shil timothy kalnong gaba saw kerkhot kaba saw bat kaba san ka ongne kani ro kade kawai ni kerkhot kaba kibriu ki juong ha ladangi keren sapang kaba am kadi ningkong timothy kalnong basaw kerkhot basaw bat basan ka ongne nama kajing thau baro kajing thau ublei baro kilong ki babha bat omdon ru kaba on kan tat no lada pediang ya ka da ka ba aingo namar lapun khut ya ka da ka tin ublei bat kacing duai hang ni om no kacing thau ublei baro kilong ki ba bat om don ke ru ban kan tat no lada pediang ya ki da kacing aingo bat namar lapun khut ya ki da ka tin ublei bat da kacing duai pun ki bri om no kani ka de ka khot ka ba pen i ba ngim de ban nyau sang ba kacing thau ublei baro kilong ki ba sudah gimdon ban kantai ladangi ong hakata garkom le si ngidem so tho ya ka ka ba blay kran lengba ki sakri chung u bat hang ni i ba obstol pol samla kran ya ki bam ka bom khoi bat ya ki brat ki bom khoi bat ya ki brat ki ba khoi henrei ong no ka jing thau chung blay baro ka de ba bhasuda omdan ban kantai ukran ya ki jing bam ka bangidem pediang bat ladangi pet hang ni ladaki ong ba ngidem pediang lot baro khoi ya kicing bam ka ba ublei u ayang ni lesi omdan kicing thau trong blei ki bangi dem kentai lesi ngala mon ong ba wat kitu ki bri ki ba menshwa ha ki por ki ba kimpat sngo tho ha ki por barem menshwa ki ba bam do bri ru ngathai ki le ya ka ki ba bha mar blei ubri ru ublei cing thau trong blei bat omdan ban kentai te kambut lada bam do bri ru ngathrai kala manlong henry kam
ublem chim lakran kumta sakawai ka nuksa larang iong ba tang bang ila duai lapan khoi ya kata jingbam ngan IAP ya kawai ka nuksa hakini ki por ki chungi lada don hakini hangni ha rikasi chungi bon sen ngi chui i ki kubor bon ke ki baja long ba ki brio ha ka porlior khamtam ki chui poi hospital ni ki juyap de na kai na ba ki let shaklau bat ki khet yutet bat ki bam bakla yutet bat ki yopang bat ki yap kanuksa lada tang man shu duai la khoi ki jing thau chong blei om don ke ban kan tai let shaklau khet yo do utet wan hayeng shet bat dep shet sa duai hatu kalong khoi ne kamlong khoi hatu nginot ban le kumta hatu kalong ban le kumta namar utet ru de jing thau chong blei barok kini ki jing thau chong blei hatu ngila ban le kumta namar bo jing thau chong blei om non we ru ban kan tai hang nei om no namar ba naba ki jing thau chong blei barok ki long ki babha bat om don ru ban kan tai no hitharai Ukraine ya kata shim lakran ya kata here om no lara priang ya ka ba aingo tang bala aingo kamot lakhoi tangmot lara ngi dikiat ru shwa bandi duai shwa pitrai ka khoi kanom khoi here hang ni ngidem sung tho shai habau jis habau wapstol pol Ukraine kani Ukraine hakita ki batep ya ka ching shisha la pipuli ka khat ka ba kabalai hang Ukraine ye kita ki briu ki batep ya ka ching shisha peng puli ka khat kabalai mne ki ba adong ye ka basung kurem bat ki ba hukum ban kan dia no na ki jingbam ya ki ba ublei lo thau ken ban pdiang ya ki da ka ching ingo ya ki ba ublei lo thau an pdiang ya ki ba ublei lo thau an pdiang ki da ka ching ingo ching aingo da kata ka ching ngai ya kita ki batip ki ching sha ublei ni lakran sha kita ki bri go batip ki ching sha ki batip ya ka tin ka chong blei om sam lakran sha kita ki bom tip ya ka tin ka chong blei but hagri ki por ka dekat basar no lapen kentang lapen khoi ya ki da ka tin ublei lapen khoi ya ki da ka tin chong blei pitim nam hagni ka por ka chong ki apostol Paul habo tho ekani ki thi jo Timothy hagti ki por dang nyau ya ka tin ka chong blei tang ya ka testament ka barem ya ka testament wat mai om pat shim lakan thop ban long kum ka tin ka chong blei ha ka por chong ki sanran ki chong Jesus Christ ya kini ki jing tho ki chong ki sanran chong ki apostol om pat shim lakan thop ya ka kum ka tin ka chong blei Henry hagti ki por chong apostol Paul om no la nyau ya ka testament ka barem kum ka tin chong blei nak ta ka daw ni om no ka khat pesan namar lapan khoi ya ka da ka tin ka chong blei bat ka ching duai kamot ba kadai thik kat kum ka ching hikai ka chong ka tin chong blei lapan khoi ya ka kat kum ka tin ka chong blei bat da ka ching duai kam dei bangin batai da kum wei pat ane bangin batai da kum wei pat banong ba tang bangila duai lapan khoi ladang ngiong ha ta kom lesi ladang ni duai wat ya kiat ru ngila lapan khoi Henry kata kam long ka basisha Henry obstacle Paul Ukraine ya kita ki batip ya ka ching shisha bat hang ne ong no lapan khoi ya ki da ka tin ka chong blei hagi ki por la nyau ya ka testament ka barem kum ka tin ka chong blei kalong ka basai la people su shuru ngan ong epi ba pinnom sham ka weiru ka da khot ha ka bible ka man ong ba ya ki mrat ki bom khoi lapan khoi no Henry ka dei ka ching hikai ka bawan hi na ki brio bat kam dei ka bawan na ka tin ka chong blei larangi sham badon tang ka wei ka khot ka man ong ba ya ki mrat ki bom khoi lapan khoi no lesi kalong ka bas shai bat ka bas ngila man so tho ba pleng nim don kam shu man kendia na kini ki bam ka bom khoi Henry dra pi puli ya ka tin ka chong blei pinum sham ba kan don ka wei ru ka khot ka man ong ba ya ki mrat ki bom khoi Jisu ulawan man khoi bat ngila on bam ya kinu ki mrat ki bom khoi ru gi i ba hadu ka por ka chong apostol Petrus ru wang no atrai ngam shem la bam menu ru ka khoi ka bom khoi la ne ka basang bat ngi so tho ba hadu ka ka por ka chong ki sanran ru ki dang bam tangi ki ki ching bam ki ba khoi bat ki ba blei ai bor la ne usha ya ki ba ki bam ki sanran ki chong blei ki sno tho shai ya kata bat hagi ki por chong ka balang ka bning kong om shem la don ka ching ya kren ru em shapang ki mrat ki ba khoi bat ki bom khoi nomor blue kam shem la don ching shapang kata handai ka ching kren ka ching ka kren ka ba bon sen hi ka de shapang ka ki bala kenyas ki blei thau hatung in bam em kita ki bala kenyas ki blei thau bat ki bom shem la kenyas ki blei thau kata ka de ka ching ka ba bon sen ka ba de shapang ka bam ka bang shem ka testament ka ba thmai bat kumbangala ong ipi haga tu ko meningkong ba
Langi puli na kashti kabaning kong si kinong koren kalong basipo kadakot kabalay puway kaong no. Namar kata lada pi bam ni lada pidi ni lada pile eru tu le pi ya kaban pendan burom yo blay. But lada kata ka cing hikai ka chongno ka bong ba ngimdon kam syu man sumar ya kita kian jong ka cingko cingkia lani ngimdon kam syu man sumar ban bam na phang be ya kimrat ki bakhoi ber bom khoi ru namar ba lada pi syam ya kata ka cingtho na ka bible hi lesi kalong ko sok ingin piang bat lada kalong gumta lesi isaya ru wi thu rupa lamler namar isaya no haka cingwan arsing ke jong Jesus trai hi un sa penduk lang ya kita ki bam ya ka dosnya ya ka knai bade ka bijili ka cing tu ka cunga kalong ba watnya ya ka tin ka jong blai sai sen pan watnya hatu ka cing kran ka cunga ka bang kran ka ni klimat ka dei ka bawan na ka tin ka jong blai la ne ka dei ka banga nga syukran na ladi lada ka dei ka banga syukran na ladi phila ban kan taj bat wat num snap ya kini kicing hikai ka cunga henry lada ka dei ka bawan na ka tin ka jong blai ka syong hapi ba pin rai bat ba pin syem ya ka rai hatu ngan kongo ya ka tin ka jong blai la ne ngan kongo ya kicing hikai hiar pateng to blem kar khu ya ka ne khu bor ka ban kon nam tak buram mo jong blai amen.